Ka jing pentip ka bakurki bat ka badon kam ya ka jingrap ka jongpi kum ki parari ki bat ki parado ki parasnam. Snobha ban pensa priang ru ya ka ne kum ka jing pelat im ya ki paramansem. Bagi don Ngut ki Khynnah ki badangrit ka baka Snem ka jongki ka dai tang kum bakat we Snem ai. Wei udeu ai bante lingdo marching bai ubadai na kasnong Tiewsaw nong ston ubadang khat we Snem ga arta ka jungu bat wei pat udeu hame bat scam marwin ubadai na kasnong nong rim hill kabadon hagi thain langpi kini baro Ngut ki Khynnah ki dei gi besong wai Hapoh jong kasnong Tiewsaw nong ston jong ga West Khasi Hill district kini ki Ngut ki dei gi besa marjan bat yalong parlok bha bat manla ka step ki julek ban mare step haga por kumba saubaje men step ai hanrei menne men step haga por saubaje men step prangap kila mi na ying bat kim wan phaying shu hadu kapor kumba nyobat prabaje ai ki bahing hasam kila lik ban wat keleng namar bakala dei kapor bakin hab ban lik no school hanrei kim sham lalap satia yaki hadu menta